Kublai pi baro perlok barwan syakane channel jonga kumta kane video ngalashna nabenta ge creators ke vloggers ke shna video ha Facebook namar bagane singayo ibun bagi para khasi ki jentia pat ki karo ne baro ki paralog ki badon ha pawajalam kali ya ki ba shna video ha Facebook Tana benta jong ki ngasna ya kena video ngobha na skip kena video namar la de pi lej ban skip ya kena video pindu ya kena kabangan IP kabangan penskap ya pi ki update ki bawan thamai jong ka Facebook namar kena update ka long ka ba kongsan hana benta jong baro ki ba shna video ki ba kamai pisa na Facebook te dal de pimpat kamai menta te in future kalbe manu bala mentip ya kane pila ban kamai te pide ban page kane video kan ai shibun ni phika jimentai te page perlok kane ka update ka bethamai kalong kumne ka Facebook ka ong bana du ta ala de pi upload ki upload kamut ki unoriginal content ki content ki video phishim na ki pat ki platform bat pi upload haka Facebook te company yang yakane la de phim edit ya ka la de phim ai ka kamut ka la de phim add ya ki value jong phi apo ko video te la da ka channel jong phi kala dep handre kala dep monetize ro kala ban demonetize piang la de phim upload ya ki original content tela de phim upload ki vlog dala ki dur kamat ki chong phi dala ki voice jong phi te kamdon kamun no problem kamdon no problem nrai la de phim upload de ki video jong ki way kom tu la de add ya ki value jong phi kom tu la de phim upload ru de phi de ban ai ka voice over tu phi de ban ai ka voice over haban add ya ka value jong phi hapo te ka video kanang ba ka Facebook kanam terminate ya ka account jong phi nrai la de phi upload khlem da ai ka value jong phi ta ka Facebook page jong phi kan la ban terminate sundan na ka Facebook te pinla humna gain la de phi shna video te prashang man shna dala ki durkmat dala ki voice jong phi te bun ki video ngayo bun ki bil ad ha screen ki ki reaction gitu video claim ai kono ka value kamu ki bu tang kate ka video but ki ad ha kate ka video ka baki reaction te ha to video la ki reaction ro pide ban kren teng ha aku to video pide ban kren teng to video ko pi reaction knang baka te video kan long ka original ma te spang ki kamai ru ngani tu ip kom kinu ki jai video la de pi shna te kamai jong pi Facebook kala ban phila ban kiu ya ka te tangane ken ka update ka ban pen pau shapi ki perlog la pi so tanat sa balai bat share kane video I lat shaki we ru bakin tip spangane sa ba share but what klet but subscribe kane channel mo nana ngan IP update ki fair spangi social media kum man kamai pisana social media Facebook YouTube but nang fair platform te tangane ken ba share kane video bye bye